ya ro ya utrai ko himmen ko para ba ir ha utrai Jesus Christ hagini ki sngi jonga jingi kai ngadang kadau ya pi kat no tiliki jing suniu ne jimling ba suniu ne ki pop kabala ban kata ya ka jing ko jongi ingase age session baladet ngala kran shapang ka jimma jonga pornography ba ngi de ban kusiarba na kaneka jingno na kaneka jimma kabakta ha bon birukam ha ka jingi but ha kaneka session ko himmen ko para ngakwa banyalam yapi sha ka way pat ka jingkit kli kaba kikimi ki pa kide bandon hala ki ingase but ngan puli nagabenda jompi shuabangan stang ya kaneka jingi kai na ka kitab Genesis kabalai kindai Henry utrai ublay ula thought ya ubryo badula ong ha u ha e medon ko himmen ko para kane kalonga jinkirli kaba utrai ublay ukirli ya iway pa iway utrai ukirli yangi ki father utrai ukirli yangi ki rinium utrai ukirli ro ya kane kaju ka jinkirli happy ki kimi ki pa happy ki kon kikti haye medon bale medon hangdo kay ka daw pidon hangdo ublay utip lut na dong shadong medon haye Henry ublay udang killi yapi haye medon kabamod utrai ublay ukami lendi yaka jubab nangi shimet utrai ublay kami lendi nangi bangin dup tip shai kadar bale ngidon hakata ka jinglong minda ublay un killi yapi uppa hae medon utrai ublay un killi yapi kalongkomi hae medon utrai ublay un killi yapi gikon hae medon bale medon hangdo ublay un sa killi naye ublay uppa un savan shaki inga sem jongi badun sa killi yakane ka jinkilli haki inga sem jompi lese pilong kibri babha hakamat uppa hakamat kakami pilong gikon ki babha hakamat katenga pilong utenga babha hakamat katenga pilong ubriu babha te Henry pis ngawtu shalindap jongka jingim jompi pidon bon kiye ke baro kabab pilabu hari balaburi bad pilakwa pimshim kwa ban pen pau haba ko himmen ko para pide ban killi yalade hangno haye ngadon kumupa hatto ngapendap janai yaka kamaram jonga kumupa jongi ingasem kumutunga jongi ingasem lada ngamla ban pendap janai yaka kamaram jonga kumutta utunga jongi ingasem kumuppa jongi ingasem utrai ublay unso one wadi pi ban kelli medon hae medon bale pila sakud hangto bale pila poishato batno pila poishato bat nangda bihaban jubab lese piyong alarain ngating ngas ngautu ngadon hakane ka jingtolot lese pin jubab bon jait ki jubab ha utraiendre utrai utip kai ka daw ka pelong yepi hakane ka du ko himmen ko para kumupa jongi ingasem kami jongi ingasem ngidon gi kamaram ban pendep uppa ubatrai shito ka kami ka trai shito nagabenda jonno nagabenda kikon Henry Bonsin yakikimi ki pa ki batrai shito nagabenda kikon kim julap posho nagabenda kikon kani kalonga jima lese pi lap ye ka pisa ka tengka nagabenda kikon lese pilong ki ba penbiang ya ka by school pilong ki ba penbiang ya ka sopti pilong ki ba penbiang ya ka bam ka di Henry piklet kom gikimi ki pa ha ka jingbon kam jompi ban penbiang ya ka jingi
Yaki kimi kipa kibam penpiang yake jingit nagabinda kikon kilepo. Nama day nagabinda ke jingit utrai ulat thau yaki ingase. Day nagabinda ban pentrai kam yake jingit ke jungoble haki ingase utrai ula ai yapi kikon kikti ke jambi ke jingai jungoble ka bakarpa. Lada pimsumar yak jingai kerpang jungoble haki ingase jambi daga jingit kalangapop. Nagataka daw nilaban tip don bon ki longkupa hakane ka jukka ba menda haka kerteng jong ka jingtrai jompi haka kerteng jong ka jingbala jompi pimla poshu nagabinda ki ingase shimnuksa shu ban kran kumnuksa lese pilong upau batrai shitom pim don parkin dia tru nagabinda ki kon kikti hard lese piwan shaying yanda ladap ki kam lese shwa khadin bakila yotia ki kon lese pilong ki bail ai daw ya ka kemi ki kon jambi ani ngabun kam palat te ngala wan dir ka por haba pela poi shaying ki kon kila yotia ban namarwa pela traishitom naka daw jonga jing traishitom jambi pitya slam Enda pela kitia kikon kila leisha school. Pim judan por ban yo iya kikon ban kran bat kikon. Telese don ki longkupa ki bayoi tang kikon tang hakas ni utrai ru makana lese pim julap shu yaki. Don ki longkupa ni utrai kim julai jinya seng. Dese ki light lambat ki paralok shakalau. Lese ki like kalai bat ki parlok bar roshisni te kim ju lam por lese don ki longgupa kim ju lam ki kon kim ju don por ban kran bat ki kon kim ju don por ban hidi ki kon kim ju don por ban snapi ki kon hato kalonggupa bisno kumno lese haba ki kon jampi nama don ke jingi jungupa kela jalendi ublai un savan hakama jampi Kolongpa haye madon haba kini ki kon jampi ki trang naga benda ka jingi pim don por pila tok lese haka longami haka kemi jampi kimi ki kon jampi ngabun kampalan lese pidang pelod ka por jampi bat ki paralo hadin ba pila dep traishito hoy pilong ubri ba traishito naga benda ki kon kiti ki jampi bad pilong ru ubri lese bam kitkli yala ka kameram uppa bamkit kli yala ka kameram utunga jongki ingase kani ka longa pop nagadaga daw ko himmen ko bara pidon kambans ngavutu ka kameram jompi kampat kut ha ka ba pe penbiang ye ki ingase ya ka bamgadi ya ka jang kenem henre ya ka kameram jompi kan salang ka ba janai ka ba koi haba pe penbiang ya ka jingi ka ba de ka hok jongi kon Uppa ude bandon ka pot ban shong bat ki kon ban snap ki kon ban yalam lendi ki kon ban sneng kraw ki kon nama ka jing sneng jong uppa kalong kabakia kabashondor bat kane ka jing sneng kade ban poi shaki kon man ka por te lada pis ngotu ki kon jom pikin yotia kata baje pide ban poi shwa kata ka pot pide ban shong lambat ki kon snap ki kon kirle jingkerli ki kon tip wat ya ka jinglong jongi ha ka school ha ka jingya day jongi hapadang ki himen ki para pin solong uramba ubadon shisha ya ka burong ha ki inga sem jompi haba pistang banle nangda dondro ya ki inga sem kiba pellut ka ya ka por ha ka ba pet ya ka tv Don ki longkome longpa ki ba pet mit palat haki ingasem. Lese don ki longkome longpa ki pet mit palat haki ingasem ba wadi ki kondro kim jiotia namat pikarni palat ye ke TV ne pikarni palat kino ki video game ne pikarni palat ya kano ke jingti nangda pihikai ye ki kon ya ke jimlin kabasiniyo don bon ki ingasem ki pet mit palat nangda ki tiaslem hadu banda shai ya kasni kim ju kitia
kapelong ya ki kon jampiru balong ki bajaitu don bon ki ingasem ki pendul lad ya ki kon namar kane ka jinglong ban lai jingya seng ban lai mas namar kane ka jinglong kane ka jinglong ka kata ya ka met ka pajung ka kata ya ka jingkoi jingkya jangi beriu bad kane kadang pensiniu shisha ya ka jingkoi bad ka jingya tali jangki ingasem te ka ingasem baba kis ngautu ya ka jingkar dor jangka jingkoi jingkya ka jingkoi jingkya jangka met jingkoi jingkya jangka perkat ka perdain ya ka jabin bar namar ngi habanang pinbiang ya ka tia ka dem ha ka por ka babiang bad kaniru ka long ka bai kawai pat ka jingma dondru ki longing longsem kiba bernya palat pin bernya palat bad ki paralo ki kots na bai ki paralo lese uni parlo huru ulong ubadon lok ula uwan shaying jompi u shongkai batpi bad upentut ya baro ke kaming kamsen namar jongne uburiu lese don ki longpa kiba ya dikian haki ingasem ki kodi ki paralo but ki kran jakliya ki kran laipo rukam endala buai ka pentingit ya ka atmosphere jonki ingasem but ki kon ki usno ya ki ting jakliya bakran daki nong di buai ki kran persha ya ka kami lada ka kami ka persha ban sneng kinsa kin hit kinsa kran jakliya but ki pensngap jar ki pindon kam ya ka bor jong ka kia ban pensionio ya ka sukasai kum kane ka jinglong ru ka kata ya ki ingasem ka pensionio ya ki ingasem don bon ki ingasem ki bakumne don bon ki longu paru kumne lese don ki longu pa kia dikiat lang kum kane ki ingasem pila ban kimilendi ban mi ki kun ki babahang Donro ki kimi ki pa ki patid ya ki kon ya ka kiat ya ka sigaret ya ka beri ya ka kuai bad bon jai ki jingdi ki basniu bad halandi kini ki konru ki mat donro uba patang ya ki kon ya ki doma kadbanang patang ya ki kon ya ka doma ya ka sigaret ki konro ki persyangar sin laisin nanda pidang pelong iki kondru ban kerni ya ka jingti ka basuni hukum ni dese pinju pe perka lese pikain ya kum ki ne baro kalong ka jingi kai ki kon ban te jingti ban le ki kam henre pedang ki kai ki kon ban mlin ya ka jimlin basuni kaba long ka da ban pinja ummat epi hakala wai jampi te kimi ki pa ki don kam ban kusiat ya kum kini ki kam haga jingim ka jonki lese lada pila dir ka por ban pen pe ya ka jingim pin sababe pin sasausi haba piyoi ya ki kon jombi ki yai ya ka ju ka lindi ka ba piyai mapi lese pin ong ya ki kon pin de ban le ya kini ki kam henre yala de pat pidang le man ka por Pisnang ikikon, kokon, watnam dikian, henra yalade, pidang dikian. Pisnang ikikon, kokon, watnam di duma, henra yalade, pidang le. Tihaka no kador, pela ban kemilindi yakikon ki baba, hakariga sem jambi. Yalade, pisnang ikikon, ban le jinyaseng, henra pipan, pisang hayi. Hato, kumki nikikon, jongkpa. Kibala ban long kibaba kibaburong ya kabala haying jopi lese pi kren persha yaki bala pensle jongutrai yaki father yaki sister yaki nang trai bala kum kita ki kon ki bayusno man ka por kum kini ki jingya kren hato kin burom ki father hato kin burom yaki sister hato kin burom ya kabala hato na kum kini ki ying kin mi ya ki kon ban long lindo badrinya nama barabor ka atmosphere ya ka jinglong chong ki ingasen kalong ka jingya karen ban negatif don bon ki kemi ki pa ki kren
ya ki kentin kaba negatif kaba penjot kaba pensiu ketin jaklia kaya ka atmosphere kaya ka jinglong jong kum kita ki ki dap da ki jing senior sudah kum kita ki ki kalalang kum ka metia ketin bele ka haka gospel jongo Matthew kaba arpo pra Katchabadon ka metiam hangda dondro ki pukini ki alum lang hak katchabadon ki metiam. Bunsin ka inga sem jungi ka kerlalang ka jaka bu metia namar ka kendin ka bangi keren ya ka rukam bangi ya ka jimbam biang ka inga sem jimbam kui jong ki inga sem namar ka akor kala jingsniu ka jik akor bam don burong. Bun giktin kalamakor ka bangile mi keren mile kapelong ya ki hingga sem jongi kum gajaka babu metia ko himan ko para pide ban kusi harba ban bu rendi pat pen kui ya ka jinglong chong ki hingga sem pide ban long kimi ke pa peni ya ka nuksa baba lada pi kum ka kimi ke pa peni ya ka nuksa baba ka ban te ya ka longing long sem bad ai nuksa ikikon kalong ko nakata daw buon gi kami gi pa ki longami ki ja umma namar ha ka benda ka ba pede banai nuksa pim shimla ai nuksa ki kon ki kamen ban yoyi ki kimi gi pa ki ba ya id markelia ki ba ya burom markelia ki ba kran bha iwe pa ki bam tat burom hakama jongki don bon gi inga semro kami kran tat burom ya upa hakama ki kon dondro ya ki inga sem uppa ukran tat buram ka kami hakamat kikon kumno kikon kin buram ya pi kumno pelaban kami lendi ya ka jingin na kikon nakata ka daw ko himmen ko para don bon gi angkor ka baba ka bangide ben mlin kum kimi kipa kum shilok ha ka jingim jogi pinum de ben sha ya kino ki briyu ban wan shiying jombi ha ka por bambia Pimde ben sha yano ben shong peit mit haying jompi namar uni ubriru udan ke ingasem ude ben poi shakikun ude ben don bat kikun ude ben don bat katanga piru pilong kaju tena kata ka daw ko himmen ko para lekui ka ke ingasem jompi lekui daki akor baba duai rangkat bat kikun kiti hikai kikun snengkrau kikun da ka jingi kran ba shapang kami kran ba shapang upa hakamat kikun kran ba kikun kilong kiba burom yepi kikun kilong kiba id yepi kikun kilong kiba kitkli yala ki kamera mru nagabenda ka burom jong ki ingasem haba pilong ki longumi longupa ba yishisha langkumda utrai unsakli ko longupa hai e medon ko longumi hai e medon hato pila penkeng iya ka jingkula kaba pila te hakamacho ko longkomi hae ki kon jambi ko longkopa hae ki kon jambi pat pin sababe pin stang ban on deina marjonga kane barok kalachia henry kaba pila stang ban kindit ben riu kan salong ka por ka badir palat ban sumari ki ko ban yalam lindi ki Lese don ki bas ngap yenga, lese come to me. Lese pi babay, pis ngausi. Henry, pila ban long. Kanuksa iya ki kon ki siu ki jompi, ki badon haga jimpay jompi. Sumar bhai ki kon, snengkraw ki kon, peninuksa babhai ki kon. Kran ba shapanga balang, kran ba shapangi father, kran ba shapangi sister, kran ba shapangi nung tre balang, kran ba shapang ka jing long. Bakui jong ke kristan te pinsayo jingirku yaki inga sem jompi ayu blai un senang sumariti unang kerku yapi unang pensle yapi da ka jingi kotrai jisu kerku kerdo yagi vei pelai lut pura yangi naki inga sem jongi ya baro kipok kenapa ngindu beri sumar yaka jingku jongi inga sem ublai badan bor baron kerku yapi uppa barukon baru mensi yang bakui amin